so ki ba kum no phi pen mi a ka ching em ke jong phi ki so ka ba mot cái cái bom mi na phi hạt to kami da tiền si tiền sang hạt to kami da cái tiền jaklia na phi hạt to kami da cái jing bitar kami tang da cái jing dom kami tang da cái jing bishni hạt to kami tang da cái jing mut brai cái bas new na cái donut jong phi na cái jing mut jong phi cái babel ka ong cái ta lai thu yêu điên na kita kisah tadeng ta lai thu yêu brio na kita ki cái bả mì cái na cái jing em cái jong u na cái tiền cái jong u na cái jing mut cái jong u na cái cam na cái jing lệ cái jong u la itu ya utau brio but cái babel cái thu bet cái ong gom ne la ngi puli no Lucas nong ban rio ne được khát ba sau pulai cái ong gom ne namar om judan u dieng ba phao ba sei ki so ba man lem ne u dieng ba man u ba sei ki so ba bha namar yau dieng baro an itu na u so jong u hi na ba kim ju khet yiki so dombor na ki ding sha lemne kim khet yiki so wan na ki lao len nong ding sha u brio u ba bha u sei ya ka ba bha na ka jingan show ka ba bha ka donut jong u brio u ba bamman ru u sei ya ka bamman na ka jingan show ka ba bamman ka donut jong u na ba na ka jing shlei ka donut ka shintur jong u ka kren cái này cái đây xa cái bà đăng ký bری cái bà ông sợ dâu te u sợ dâu hi u sợ thăng te u sợ thăng hi te đây ta cũng đâu sợ dâu un cái là u sợ thiang cái ta cái đây cái chính sĩ xa in the natural cái bà mất hi u sợ dâu te u đây sợ dâu lạ de lele ru ban long u sợ thiang nó cái khúc bón cái bà comment là cái này cái sngi cái bà mình ta là đa phi đây kita ki sợ thăng là này ki sợ dâu kaba phi jupen mi ya kata kaba jow le ne kata kaba thang ya kaba ki brew ki yo snow ki thang ga man sem ki jow ga do nut ha ba ki yo snow kaba mi nak shintor ga jong phi ka kwa ban ong phi bo trai ula ban pen kalai kata la dau trai ula ban pen kala ya ka shakawan nga tep bo ula ban pen kala ya kata ga jing em ga jong phi na kata kaba jow sha kaba thiang kababel ke thu igataru baladon kita ki thang jong kamara and reu try open kala ya kita ki bakin long ki babang balange tang ka we ka bomot phya ban kedia no yeladi nagata ka jinglong rem ka jong phi nau tau tlong utan rai bo mi no soitan bo mi no bomman phya ban kedia no yeladi nagata bat ya ka ba an krap no if he how Jesus Christ bolong ding so wan kan deng ta phi ban pen kut no eladi phi ban kedia no eladi na kata ga ke barim ga jong phi ban nga nget ba phi yo krap how Jesus Christ bat la phi krap how bat how phi sei so how nga nget bo pa bolong nong sumar briso unang klat ya ga jing em ga jong phi ya ka ba phi nang yo ban sei so khambon ba nget la da phi sno shi shao Jesus met bat men sim ka jing em ga jong phi em la da phi dei ma kana utau ba mi na tau so thang no so jo na de ki ding sia ki ba pen mi e ki so sia nga kwa ba ong fi la no si sha jisu la fi kjet na u jisu on pen kala ken ya ga jing em ga jong fi na ka ta ga ba jo sia ga ba thiang na ga ba thang sia ga ba bang ba nga nge im dan ke ka ba la kwa ba ong fi u jisu ong ga ta klem nga fi la ban lei e ru am pule ga ta ni la ban shem na ga tien ga jong blai na the gospel ke jong yanis ke long ka khat san ka khat ka basan kwa ben puli ke ni ka por bang try ong ini ki gentien ya smo bang na smo it ya ka e bo try hi kai wong kum ni ong manga long ding so wan ma phi kitnat utau bo yai ne hanga bat manga ha u utau sei so shibon na ba klem manga phimla le e ru am u jisu ong ka ta long ding so wan ba phi long kitnat utau bo yai ne hanga bat manga ha u da phi yai ne au try bo try happy ba khin jublai ka ong but lada uyai ne hanga ba manga u tau sei so shibon namar klem manga phimla le e ru am ta den ta to ai bu phine sno au try yai sno ha kan ne ka tien ge u di na kan ne ka tien ke jit na kan ne ka tien man la ga sngi puli ne ka tien wat ai bu phin puli ka tien ja ki wei ne ban prakhat ya ka tien ja ki wei la ne ban nget ya ka tien ja ki wei ai bo fin nget ya ka tien ke jong blai ma dei tang kan ne ka tien ka ba don yo men sim ka ba don ne ka jing em den da chit au jisu pio ken ya ta ka ba ken ja blai ka ba ken ja thiam ka ba ken ja itnat
haga jing im ke jong phi ding ta la da Jisu ong kata namar judan uding babha ubasai ki so bamman lemni uding bamman ubasai ki so babha la ka jing im ke jong phi ka long bamman kat no ro andre la fi sno how Jesus Christ ka jing im ke jong phi kan la kala long ke jing im ke babha bagade kata la ta phi ubreu babha usai ya ka babha na ka jing kan show ka babha ka don jong ka ai ka badon ha don jong phi la da don si sha you try pen mi bi ki ek badai ka karakter ka jong Jisu ki ek badai ki jong play ne da film dai no try la ki jet na ta ki jap nang ta na ka jong bamman ka mi be tang ka ta ka jong ka jing bamman so da na pi ta ni ka singi ngai ni duai bala da fidesia kita nat jong ni udieng bo mi na bamman ni na duai ni ka por kan da dia no ka ta nat bo try na krap no ya pi haladi ya ka fin long ko mu Jisu kan na do menta ka singi Ina duai ka ni ka por ka bumenta. Try ni ka por nga duai na mta ni kon ki jong me ablay. Ki so si ta try bon sien ki mut ban kran ka babha ka mi ban ka basniu. Ki mut ban le ka ta ka ba itna re ka wan ban ka ta ka ba jaklia. Try ni ki kon ki jama ki dan ha ka struggle ki dan ha ka jingele ki dan ko kana ha ka thma re bon sien ki rem bat ki sharem. Bangada duai na ka mta jong phi ka ni ka por ka mta nga tip bada ka bor jong phi film la. Da ka bor ka jong pi film la la fi sno au ne uding u mi shano bamman ne uding bamman fin mi betang ka jing bamman na pi re ka ne ka sngi nga da ngai ba ka bor ka jong blai u try un ket no ya ka ta ka trat ka jong pi un pen de kut no ya ne ka jing dai na ne uding bamman ya ka ba un ship ya ka ne ka trat ba long ma pi kan ba ta un pen sno no ya pi how Jesus Christ belong tau ding so wan namar na ding so wan ka mi kan kita kisah kisawan kita batiang kisawan kita babang bu try un pen mi ya kata ka babang na ka jing im ke jong pi u try un pen mi ya kata kisah ki batiang na ka jing im ke jong pi ba ki ai ki barem ki do no na do menta ba ki ai ki barokin jalong thmai ken hal try bangada duai ngada kerku ya fi na do menta ka sngi u try un pen sle if da ka bor ba ha ba fi sno au jisu fin long shot dikitanat ken ki ba sei so mdai dikitanat ki bi Henry ke bayai sno how try but pin pediang show try pin pediang ke tien ke jong blai but ke jing try ke jong men sem ba ko ke jing im ke jong fi ban ga net ba ki ak barok kin jalong thmai pin yo kjet shisha no try ke ne ka bor no try pin yo kjet shisha now Jisu ye kata ka ba kenja blai but now Jisu kan mi shisha ka ba kenja blai na pi kita ki so ke ba pi pin mi kin long bi ki so ki ban long jing ker khu kan ya ka ba ki breu ki la ban bam ya ke baki la ken ban kemen baki la ban yo ya ke jing tiang ya ke jing tengan la ke jing im ke jong ki ada dua yang ada kerku ya fi hallelujah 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 agar tengge jong Jisu fina yang sei so apa fila sno outrang sno kenan ke jing pendekut akan ne ka por agar tengge jong Jisu ya ka outrang shem ya pi mentau pen sno ya pi kan haladihi bat ngat pinda sei so pinda yang sei so naga sgi shaga sgi fina yang sei so ba fina yang sei so hallelujah na ka por tat ado ka sngi ke jingwan ke jong trai baka perthai ke dalengo yapi men shwa pi dei sha to so jau men ta fin kala long so thiang men shwa pi dei to so thang men ta fin kala long to so thiang ke ngada duai ngada kerkhu yafi ha ka kerteng ke jong Jesus Christ ban Nazareth utran transform ke jing yafi un pen kala yafi un pen thamai si sha yafi kan am da ka buit am da ka bor ke jong fi pla prasham film la re da ka bor ke jing trai ke jong men sim jong blai hallelujah fin la na do menta ka sngi hallelujah ka jing em ka jong phi kan long thmai na do menta fin yo ka jing lai lut ka bam dan shu ka no ka jing sha te sha kho ma ka bo ka jing dom hen fin yo ka jing lai lut ken how try ka snam Jisu ka tap ifi mesim ba khoi udap api ba ka bor ka jong blai ka tu ji sha api ba fin ang ya na ka jing job sha ka jing job na ka sngi Pak try nong penkala na penkala dor fi na ka borom sha ka borom tat do ka sngi ki jingwan ka jong finang long bala kerku finang long ro ka daw jong ka jing kerku ha ka teng Jisu nong penem amen ba amen try nong kerku fi ngas ngongo shi sha yo try nam ta jong fi
snap yang nak ketien fi pedang ni kena ketien ba fin long shisha ken kum ba kena ketien ka long ba fin long shisha kum ba ublai ulang namar fin kala long ki khon ki jang o ki ba pen mi ru kita ki so ki jong blai kum ba ublai ulang kum ta ken fin nang ya ilong tak duk sengi ki jingwan jong blai fin nang long ke jingker ku blai ulas dang kita ka kam ba duk men ta ke sengi ki jing jo fi ulong ba yai ne pendap ik ta tak duk sengi ki jingwan ke jong try ku fi ku blai shibon ngin sai syampat amen